bro kene ke video ke bahar na ke menta ke fault jong rice cooker ke video ke benengkong la de upload mana kini kisah saja baladam bat menta pede sa ke fault ke bahar sakawai ngani to ya phi ban china ya kum kini ke video kamde ke basuk ngahap ban tre shitam hadu kata-kata ban minot hadu kata-kata omde tak ban tre shitam nang beta ban china andre nge tre shitam ro ban pule ya kikot hakabaya dei bat kene ke fault jong ne rice cooker nang bangan yo ban batai bat ban hikaya phi Namar kata tanggawai ke bari daerah Pak Mangkerpat ya pi balada pimpat de ban subscribe ke channel jonga sekau bah ban subscribe no mentah ya kan ke channel jonga teban nomslam ke por temen tangan yai no ke topik ke badan kam kata kolong bangan batai bat hikai no ya pi na ke mentah ke fol jong ude rice cooker kane gede ke fol ke baar jong rice cooker mo balai ka ja jong pi ka ingkhong bat ka ja jong pi ka khawon ka ingkhong bat ka khawon nang kai ka daw mentangan pen iya phi te mentangan pen iya phi da kabangan lau nang ba ma phi phin sno thu ba kai ba bat pelaj jumot ba khnang ba ma phi phin la hi ban repair ya une da ka ba phi pe mentangan lau kum ne hi kaja jong phi ka ingkhong bat ka khawot de tang na ka daw jong une de na une keng ba kasami gi fall kasami gi problem ha rice cooker gi balai pujai une udai umma kena jong rice cooker bar kum juru ha ubri la da ulivar jong phi ula thot mo ki jingpang balai pujai kin wan ha ubri am bat une rice cooker ru de tang na kadau jong une ba ki fall babun jai ki don ha rice cooker une ula long kum liver la badong mo te hang ne la bno da une vi pe une barit pe une na bawan nang tei nau neu kontak poin una lawan nang do pe une ubno hang to pi te swa ba phin law yo ne pi de ban lai swa ya une ubno hau ne unar ye i bat nang ta pede ban pen skan bat ya une de une ke julok pe une wei ban une wei pi temen tangan bataya pi kumno ban law ya une umma kanen bat hadin nang ka pade ngan sabatai phi ka kunno trekam une umukanen teban pelaj une ubabno hang ne phidan kam ya ka flash ka banem khamun pe kum to pen khun yo ne kum to kemudian jumlah em pun kum to pe ula lai phi une ula lai phi ne pe ne barit pe ne une ubno hang ne mo une ubno hang ne bat une pade unar ubawan ha une u Swiss hi ha une u Swiss pe ne pe hi bat adin nang ta pade gidan ar kali kini ki jat jong une umo kenen ya une pade kasuk bah ban lao su thep do school bar kum to bat kan dang kum to bat nang ne ro kum ju thep school bar kum to sepo kendang kum to pitang kum to bat une unsahab hi sepo une nda phila de kum to le pen bai yo to ubabno hang to pisunan kum to pe lahap ye pe lahap ang em dan isu pe dai une ke umak net pe kum to dai hang ne ka song tu mo knet ban ngalaw pe ne Teminta kemudian ngan batai ya kerkom trekam jong une. Dai na kadau jong une keng ba ka ja jong phi ka ingkhong ban ka khawon. Hakan ko dur ka ingkhong ngan batai suai ka ingkhong. Te une anda ula adu lada phi ai ma kena syakuk ru ungla raban ne syakuk. Mo subuk mentangan ong ya phi bila tiu ya khja kum to ban anta phi pinhiar ong ne syakuk mo ipenhir sakuk kum to te ulane sipang batang sipang seminit lane armenit ula kenjat biang syawam de anda bhi i ba ula kenjat syawam hiwan biang na philawan biang ipenhir biang kum to sakuk te philai kum to seminit armenit hadin nang tau kenjat biang syawam u khremne te haju u kenjat syawam habak hadu philai kum no kibitar mo bisim da kot kum to nang ta tersat kenyang to tersat untuk kum to Christian pesan da kon lalang kum ba phi pen tim jubor kenyo mo te philale kum to te ulane
te ula nek te kaja jong phi kala i bat lada phiklet ban wan wen ye kane ka kot nang ne kaja jong phi kan long kumnu kan ingkhong namar balai ba phiklet ban wen ye kane ka kot namar ba phila tersat kumto lalong kumba pintien jubor yo lada ka i gajaru une umla da bakenjat sawam une muknen namar ba phila sanda kot te haba umla berkenjat sekawam lalong kumba pintien jubor te gaja jong phi hangta ka ingkhong kan namar balai phiklet muran pe lada phiken mau bawan pe hakata ka por ba i gaja jong phi te ka biang ban wan wen ne kot handai phim kan mau phi kum klen te phi i sa ka to kot hang to te gaja jong phi ka ingkhong no ga hangta te minta don kam su ban san dengan kot pe dengan ke video hadu bakut kana ma phin la ban le hi ba phin lai ban san dengan kot to kana ka we ka fol ngala de ban batai no te sa ka we ka problem balai ba ke ingkhong hi hang ne une udan uspring hi une uspring udan hang ne hapo ban anda apa phila set ya kaja phila ai sakung pe yang tu phila ai sakung kan nek mo kan nek hi ka i hi kaja tang ba ban kenjat sya une ban kenjat sene sawam pade kamla ban kenjat namar balai ba une uspring udan hapo usarang no gen hapo ba phiyon sakuk pade namar ba phiyon daga kti jong phi kumto phiyon e to ula hi ban le sakuk namar balai ba phiyon e wala da u sarang makna uspring ru ba phiyon e demo ula ban le te hakapor ba umut ban kenjat hi namar ba une uspring ula jam ula sarang umla da ban kenjat hi to su sakut bai kumto wala da ka jajong phi kala i makna ru kamdon syu akhiu jaru andre une umla ban kenjat de namar balai ba umla ban kenjat naga daw ba une uspring kaini une uspring ula sarang bat hangtaro ka jajong phi ka ingkhong ar kali ke problem ba ka jajong phi ka ingkhong de na kamta ka daw jong to mentang lade ban bataya kata sa kawai pat ka problem ka fol balai ka jajong phi ka khau ot pat kataru de na ka daw jong ne dengan bataya phi ya kata khandian balai ba ka khau ot namar balai ba une uduk mulu mala so thu udang duk mulu mala une so thu agapor ba phi set ya une te kamon phila ai hang ne sakuk ula ne sakuk hamar ba siteng kata kapor ba piset ja namar ba umoknet ge unero ula hamdu mulu mala umla ban bat hadu ban lei gaja jong phi kampat jem bha une ula kenjat no sawam te hakapor ba kenjat sawam namar ba phiru phi ong ba jai bala slem mah bakala aslam kumto te pinang tharai bakala i hanre une u kenjat pade hakapor ba gaja jong phi kampat i bha namar balai bola adu mulu mala te hakata kapor te gaja jong phi ka khau ot no gain namar balai ba u kenjat no hakapor ka ba empat de ban kenjat tang gajar empat i ula kenjat no wala da ula ane si phang baru gaja jong phi la thanam ban ma phiru phila tharai ba gaja gala i hanre une pade u kenjat no hasiten kapor ba phiset ja gaja jong phi ka pat i une ula kenjat no te de hang tag gaja jong phi ka khau ot no namar ba une tang su kenjat une sawam om ukol badan hangne pe une ukol badan hangne ru unam thanam syu te haba ukol thanam syu kamut gaja jong phi kamla aban jem kan sa e bai kunto bat ka sa khawat bai kunto dena ka daw jong une te sa ka wai ru mentangan mata ya phi kumno une umoknen utip ba gaja jong phi kala i wadangi kibriu ru lem dangin li yeng hang to ngili pe si pe ya gaja ngin mla raban tip kala i ne gampat i henry une kumno utip te mentangan bataya phi menta une umak kenen pe une utoj ha une u khiu jong phi kamun kat ba une u khiu jong phi umpat khloi une unom la re ban kenjat sawam une bai hang tu te anda une u khiu la khloi tar hakata kapor une u kenjat sawam namar balai u khiu jong phi ula khloi temen ta phila ruban bu jingkli yanga kumnu kumta anda la khloi u khiu une u kenjat no sawam anda ula kenjat sawam kumno pan kaja kadang i aba une ula dai tha em kam dei kumtangan mata ya phi ngani tho ya phi
une uto hang to hakiuja hang ne hatdong de une kuja uto une moknen te kat badang don hang ne une umoknen patla ada ban trip syawam namar balai ba kajing khluj jong une ukhiu kampat long re hadu kata-kata namar ba udang tengen badan go bad onda tang sur khiang go hang ne tang sur arangan ga ja jong phi te une ukhiu ru kajing khluj jong kayai no do kumwei kalong kum ba phithang hakading kai te anda habal along gumta une utrip no te phila song thu em bangala batai gumta te une utrip de tang nakadau ba une khiu jong phi ula khluj tar kum bathang hakading kat badang don une patla ban trip mo te menta kal abiang gumto ngathai phila song thu te banyo ya une hila ban thit na dukan di terlai mo lej bej hadukan pan bej ong ai moknet rice cooker pen i artat da une sampel bad hangta ke dukan gilan tip hiban ayap hi ubakum une bad anda filawan haying pat de pin thep ya une uba thamai mudur ba une uba thamai pin thep bej hang ne om dei da kum ne mo de ban thep da kum ne an dei thep bej da kum ne pe une thep bej hang to pe kum to pe thep kum to ban hadin ba phila thep kum to ban pen skem pat ya une kelas anang to kela da kum to kela kum to bat sim di plus bat sim da ka plus bat thep ya une u banga batai phi ba bat thep ya une unar ba philau menne thep hang to i thep kum to piu la ngala thep kum to la bano hang to bat nang ne bade sapen bej kanang bo nom ngam sepok pe menta ula bej unam ngam su sepok pe kum to bat hadin nang ta bade ha une ukol udon ar teligi gejat nang ne bat nang ne bat une gejat ulong ru kum kenjar lok ban lok ya une umaknen te ban lok ya une umaknen su bej do skul bar kum to bat nang ta sa khli kum to kanang ba bno hang to pe ne ula dem nang ta bade sapan phai da kum to pe hang ne ru udon une gejat bat da une gejat lok ya une umaknen une rup su bej do skul bar kum to ban nang ta sa khli kum to hi ini kum to pe ula bno hang to hang ne ban hang ne pe ne ula scam mo pe ula scam dan da phila dem nang to bade satap ya une rice cooker jong phi tap kum to nang ta pandai screw kum to dai so nang ne screw kum to tanggal ada ban pendai yang screw kum to pe ne umak hang ne ula ne pi bat anda phila tiu ya khiu ja kum to ula to chang to ban ta pade hitang su le nang ne phina sha kuk kum to pe ula ne hi te kemon tang kum to kalian bai tang buat thamai te kata ka problem kajing ing khong ja bat kajing khawat jong kaja jong phi kan nom don su bat ha next video dengan bataya phi balai ba urai sukar jong phi wanding ai ru em naga ai ka tau kata ngan pelai ya ke video hakini kisin sejan ban kata haka porsan hadu henru baje haka taka por penyo pe ya kata ke video ke bangan sepelai temen ta ke video tangkat ne ngatrai pelas no thu hu blai sibon ni sempat haka next video